khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Katba ka jingpyntreikam ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur ka dang ïaid shait shait, u Bah Mayralborn Syiem, u MLA ka Nongpoh, mynta ka sngi u la pynlong ïa ka jingjurip ïa kane ka surok ban pynthikna ba ka jingpyntreikam ka ïaid beit ïaid ryntih. Ha kane ka jingjurip la wan ban ïadon ryngkat lang da u BDO ka Umling C&RD Block, u Bah Eric Kevin Dkhar, ki ophisar ka tnat PWD ka Nongpoh Division, ba la lamkhmat da u Bah J Lyndem, u Executive Engineer, u Bah F Sohkhlet, u Assistant Engineer ka tnat MeECL Nongpoh, u Bah A Sun, u Assistant Engineer ka PHE Nongpoh, nalor kiwei kiwei de ki riew rangbah. Kum ban shu kdew hangne, ka surok Nongpoh Umden Sonapur ka don ka jingjngai kaba 58 kilometer eiei bad la sdang ban pyntrei shuwa na ki bynta kiba hap na ka lad Ïew Mawlong ter ter shaduh Umden katkum ka intermediate lane ha ka jingjngai kaba 20 kilometer bad ka jinglut kaba 49.53 klur tyngka lyngba ka state plan, katba ïa ka bynta kaba sah na Umden sha Sonapur ha ka jingjngai kaba 38.6 kilometer yn sa pyntrei lyngba ka skim PMGSY kaba lai, ka batch kaba nyngkong, ha ka jinglut kaba 47.20 klur tyngka. Haba kren hadien ka jingjurip, u Bah Mayralborn Syiem u la pynpaw ïa ka jingsngewhun halor ka jingstet jong ka jingpyntrei ïa ka surok bad ba na ka liang ka jong u kum u MLA u la buh ka jingkyntu ïa u kontraktor ban pyntrei ïa kane ka surok ban pynstet ïa ka bad ruh ban pyndep hapoh shi snem kynthih. Kumba ka jingshna ïa ka, ka la wanrah ruh ïa ka jingeh ïa ki paidbah na ka jingktieh ba ka ïadei bad ka aïom slap. U Bah Mayralborn Syiem u la buh ka jingkyrpad sha ki paidbah ba kumba ki la ïaishah baroh shi katta ba kin ïaishah biang sa shipor bad ynda la dep shna kan long ka jingsuk na ka bynta ki paidbah hi baroh. Kano kaba dei ban bam, hap bam dei. Hangtu kano ba donkam. Nga ruh nga hap leh example na lade sha. Nga te ka jong nga nga ai shim kano ba donkam shim. Don issue. Kano ba dei ban bam, kano ba dei ban pynheh, tang surok dei ban heh. Dang im shim mynta, nym ïoh, kata ka dei wei. Ka ba dang ïa kam. La ïoh lad ban inspect ïa ka jingpyntrei ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur. Ha ka jingdon ryngkat i Executive Engineer jong PWD Road Nongpoh, ki official baroh jong PWD. Haba ngi ïoh ban peit naduh na lad Ïew Mawlong nangthie ter ter haduh Umden kaba jngai kumba 20 kilometer. Bad ka jingpyntrei haduh mynta ka long quite satisfactory, ka kam ka ïaid stet. Bad kumba ngi la ïakren naduh ba sdang ba kum u local MLA, ngi la ïoh ban ïakren bad uba pyntrei ïa kane ka kam ba ngin leh ban pyndep kloi katba lah. Bad ba ka target ka long ban pyndep hapoh shi snem, bad mynta ka sngi haba ngi la ïoh ban peit bha bad ki officer nalor ba nga la peit da lade ha kine ki ar lai taïew kiba la dep. Bad ngi lap ba ka kam ka la ïaid beit, ka la stet, ka jingpyntih ka khyndew, bad ngi dang don ka observation na ka liang jong nga ruh, mynta ka sngi nga khot khnang ïa ka officer bad ba pyntrei. Dang don ki jaka kiba dang kham rit, kiba ngi ong ki ban tih ban kham pynheh shuh shuh. Da ban pynthikna ba hangno ki home pipe kin don, hangno ban shna ïa ka kynroh, ki retaining wall, ki breast wall, bad kumta ter ter, khnang ba ka lynti kan long kaba itynnad bad kaba skhem. Bad ngi sngewkmen ban ïohi ïa ka jingïaid jong ka kam. Bad nga ngeit skhem ba kumba ngi la ïakren bad ka department bad contractor ba pyntrei, ba ngin lah ban pyndep hapoh ka por kaba biang, hapoh shi snem. Bad ba nga kyntu ruh kumba na ka por sha ka por ïa ki nongleit ki nongwan ba kin ïaishah shipor. Bad ka kam ka dang ïaid kumne ba dang shna. Bad ruh ngeit skhem ba ka jingïaishah ka jong ki paidbah baroh shi katta, mynta ba ka kam ka la nang ïaid shait shait ba shen, ngin sa lah ban ïoh ïa ka surok kaba bha bad kaba itynnad. Bad kane ka jingjurip lane ka inspection jong ngi mynta ka sngi, na ka liang jong nga kum u MLA ruh nga dap da ka jingsngewkmen. Bad nga ai khublei ïa, nalor nga ai khublei ka sorkar ïa uba pyntrei, ïa ki officer kiba pynlut ïa ka por miet bad sngi ban monitor ïa ka kam. Bad na ka liang jong nga u MLA ruh ngan pynthikna ba ngin bud dien na ka por sha ka por ba ka kam ka long kaba bit kaba biang, ka lynti kaba biang na ka bynta ki paidbah ha ka ïaid ka ïeng ha kine ki snem. Ar, ngim khmih lynti ba kan don kum kata, namar ka jingangnud jong ba bun balang ka long ba ka kam ka dei ban dep kloi katba lah. Bad ba haduh mynta ngim pat ïakynduh ïa kum kita, ki don ki jaka kiba kham khapngiah, kiba kham rit. Ka stret, ta ka daw mynta ka sngi nga wan khnang kane inspection bad ki officer ban pynthikna haduh jaka ba kham rit ruh ba ki dei ban kham heh, khnang ba kan pynsuk paidbah hadien habud.